Shubor nakaslem jong unongsan hima. Urang yelek kai ka karate na kasinong lading sai lum upol dani kharmudai ulawan ra buram ya kejala da ka bakhor ya kata kamaksiar ha ka second Northeast Olympic Games arhajar arpuar. Uni urang yelek kai badi ukun jokong Risalinda kharmudai baruba drikshan kurkalang ulala man pelim no urang yelek kai na Arunachal Pradesh ha ka sanpusan kiji jong ka jingye kun final kapalalong ha ka sngiba ar ha indoor sports hall jong ka SAI training center. Ha ka jingye kun quarter final ulala ban pelim ya urang yelek kai na Mizoram barhadian ya urang yelek kai na Assam. Ha ka jingye kun final ulala ban pelim ya urang yelek kai na Arunachal na ka benta ban kursendon ya kata kamaksiar. Uni urang yelek kai badang khat nyo snam karta ulayo rung syakaslam ai jingye kai jong ka SAI training center mentau snam baru deiru badang puli class 10 hapo ka Providence School. ai ngồi yêu play của là ai ngay cái này cả sắp rồi ngay but ya email pa coach kham tam ki coach nga so ai play ru ya di coach ni southern box is sunil but idon i coach kibun ki coach pala ya rap yang opponent jonga ki dei Mizoram Assam but Arunachal baningkong ngayo Mizoram utaru utbet hi tangba ngaro ngala persang hi bangan score tang banga job mga ka second round ngayo but Assam ru sub hi ban kai tang ba ka final round ta kala yang namat Arunachal mata ka di ka top state trong ka karate ba ki champion ken ngayo final bagi nong Arunachal tang le kai tang ngasa job tang tang kita hinga ba ngakwa ban poi ngan la kai ting bangan poi sa ka national sa ka international sa ka WKF komod ka World Karate Federation komod ki ten player ki bataf kin poi kin la kai ta tengah temu bangan persang bangan kiu khmat bangan la kai kita ki national tengah la job teng ki national group si bronze medalist but yo la gold te ngayo tang ki bronze medal ha chatis ngabut ong ki to work hard until you achieve your goal. The ladapi jump shaprang kinsa long what you pep this tabe ka practice lane
buat jupep ya ka practice kana wa pin kiu shalor ba pin la kai ba pin yo yo so ba thiang mane la ya u ya ka e ya ka ya ka future le ya goal jong pi kam ta